Guys, te mudur mapi lada pi ong ba ka Facebook ka dei ka fake mo ka fake ban kamay pisa na po Facebook te mudur lada pin percang ban page kini what ki celebrities ru kumod ba ki kidang yele ban kamay pisa ki yele ban upload hapo Facebook ban kamay pisa te kumod lada pi ong ba ka dei fake kumod ba bun ba ki bro ki baterai hapo Facebook ki yo nong si bun ba marble ki long viral kam tam ki celebrities te lada pi ong ba ka dei fake kumod ba sepersang ban page bah ya persang ban page bah wat ki celebrities ru kila pen kela personal don ki pen kela personal dashboard ban kamay pisa na po Facebook barsa ka ru kolong ba ada ka Facebook kadai kam la ban kamay pisa sya kumod ba ngam try ba ki bro kin don por ban try la ne ban upload reels video ban ag reels ban ag video ban post hapo Facebook ngam try ba kin don ya kata ka por ban le kai ban pen sep kai ya ka por jung ki hapo ka Facebook